Aga jingle kai FIFA World Cup hapdeng ke Belgium Persia ya ke Morocco. Kene kadai ke jingle kai ke Basantheu na ke beta ke Belgium aga jingle kai FIFA World Cup. Aga ke jingle kai ke Belgium ke Kamklan ban ya ke Morocco aga bakal yo riu pheunyau persen ke position. Kat ba ke Morocco ke yo tang lai pheu lai persen ke position. Aba pansha kene ke jingle kai ke Morocco ke yo bat pen khijar nengkong shwa ban kut ke kela step Henry lengba ke jingle rap jong ke VAR. Referee klem ken ya ka gol namar bagadei ka offside. Bat habakut ka kela step baru artali ki tim ki klem yo bat pen khijar. Bat dei ha ka kela min kata ka minit ka bah nyau peulai leng ba ka free kicks jong usabari ka Morocco ka layo ban tep ya ka gol ka banengkong ka jong ka ha ka ni ka jingle kai bat kum juru ka gol ka banengkong ka jong ka ha ka ni ka jingle kai FIFA World Cup arhajar arpeu ar. Chua ban kut ke jingle kai kata ke minit ka bakhandai peu plus r ka Morocco ka layo biang ban thep ya ka gol ka ba r ka jong leng ba u Sakaria bat ya ka bol la penbu dau ch bat leng ba gini ki r gol ka Morocco ka lala ban pelim ya ka Belgium da r la bat kani ka di ka sin ka baningkong ba ka Belgium kan sha pelim hakari ka bananot Afrika bat leng ba kani ka jing sha pelim jong ka Belgium ha ka Morocco kalami ka jing klumar ha ka nongba jong ka ri Belgium kata ha Brussels ha ka ba ki paj ba nonggershan jong kari Belgium kila thau ya ke jing klumar leng ba ke jing job ka Morocco kadang don jing kermen ba rung syakarau ka ba khanriu jong ke jing lekai FIFA World Cup ha ka ba kala don ha ka kerdan ka ba ar ha ka mi ya ken point ha ka group F ha ka ba kala yo sau point ya ki artli ke jing lekai kata ka draw ka way bat ka job ka way kan ba ka Croatia ka don ha ka kerdan ka ba klidu ha ka ba kalala bat lim ya ka Canada bat ka yo sau point na ki artli ki jingle kai kan ba ka Belgium ka don kam ban job ya ka Croatia ka jingle kai ka ba khaddu ka jongka kanang bagan yo ban rung syakarau ka ba khanriu jong ka jingle kai FIFA World Cup ka France ka digari ka banengkong ban yo rung syakarau of 16 hadin ba kalala bat lim ya ka Australia bat kumju ru ya ka Denmark